Kinong yalam jong ka Federation of Rewarmi ngi local dorbar, hadian ka jing yalum hakmat ka jaka trekam ka NHIDCL, tang hadian kumbakat tu kat ni minit, ki yok banyak kendu ya uhe jong ka NHIDCL, haka kat nyau tarik ukelalingkot, hakam rat trekam jong u, halor ka jing jot ka surok Shillong to Dawki Road, ka bana kaliang ka company, kalapen sa ateng la slam. Haba kren syakilat patai kubur, nakaliang uba Edmund Kongai, uba day unong yalam jong ka Federation, ula ong ba nakaliang jong ka Federation, kalabu por arphus ngiya ka NHIDCL, ban pendep mardor, ya katay ka surok. Bat lada kimla, nakaliang jong ka Federation, kanlit ban ujor da ka PIL, siya kaying kasyari, Meghalaya High Court. Syuk-syuk nakaliang ka Federation, kalapen remru ya UMLA jong kathan, ubam laban le AA halor kate kamat, bat nakaliang kalada waru, balada laban tuklar, uday ban hiar syukino mardor. Yung patay kubor, angka jimuan kendu, jongi bat ka office trekam jong ka NHIDCL, namar ka jing dawa jongi, kalong ban penbahano ya ka surok, na Shillong, Shadawki, kampame, ni na banjur ban baki deno ay kaban penbahai mardo na penufla syadu Dawki tamabi naman kum kinong sinong jong kathan jiwa bat blay kuju namata ka Federation of jiwa ini local dorba kapala lum nalang yang ki action jong ka penufla action bat ki southly ki action ki bangidon syakte kathan Kedai ki turis, ki sumo, local taxi, bat ki suf indika. Te nakaliang jongi, kum ka asyon. Niyo iya ka jing long bom sunyo. Kanya ka office NHIDCL, rengkap bat ki kontraktor jongki. Ki bakilabu na kasnem sa kasnem. Munta om duna balapalat ya ka license. Ladat ban penjot ya ka surok na Shillong Shadu Dawki. Kajing donam jongka, menjadi mentah, ni snow ni kapan, kajing kumlei ka Federation, kajing kot jongka, banyawan jania, banyawan jabun ketin hangu, menjadi kajing jabun ketin jungi kalong, mereka berjai-jai, ni simbe ya kajing ya suntuk, ber kajing ya mejing lang, hagudai ka Federation kumju bat ka NHIDCL, bat nakal yang jungi ki action. Kamtam kinong net nongwan kinong syong kali bat kumju ya kinong nya kali ban poi kinong net nongwan kador jong kabay syong kali kala along sa mapal kadaw kalong nagajing sneu jong ki kali kamtam nagajing sneu bat ka jinglong kleu kis ar jong ka surok kawa penlong ya ki kali bakin pha nagawe katayaw sa gawe katayaw ban penpha namar ban kit ya ki nong lai nongwan bat ka wakham nakaliang jong ki kup siang ki sem siang namar ya ka surok nadu pun sla shadu Dawki tambil layo ya ka jing long bom kenko bat layo balayo right ru da u local MLA ubadai deputy chief minister jong bat lagi ko por ubadai pek ka ni kasro te kumta ni penpau ya ka jing diao ha be dei kham tam bat ka ni ka jing long man jong asi te nakaliang jong kum ki action ni IP bakini penbana ya ka ni ka jing wan ya shem jong ni bat ki hapo office jong ka NHIDCL bat ni Paru ka keruak, siya ka piluli, bat minister jong ka piluli, merepek ikmi, nakam ta ka liang jong ka surok, ka lek kawan, kabalong ubud long, kajing yok kajing kot, ndai nakam ta kajing sneu jong surok, ban kajing penbaha kitrai kali ya ki kali jong pi, kalawan kajing duklong siapa palang, dena kata daw, ka yok ka kot, kalahiar, bat kajing long jingman jong surok, idon kajing kermen, bang yok no. Sim gawa sungkia bat kitkia ya laka jong katong kathan nakaliang ka Federation of Rewar mingi local dorba ringkat bat kini kikenhun seng malang kibangi la ya thau ya ka joint action committee ha kini ka tayo ko paladap tingil awan
menem step ban ra plakat akhmat office jongka NHIDCL menta kesengi kum bapilai baga jingwan ke jongi ban ra plakat daga pejajai kalong kum katak kashin ban penpau sya ke sarkar jela bat sya ke company namar ke jing trei yang ke surok Shillong dauki kam tame na penusla syarum terter syadu sya umsim kalalong ka ba dang syupet hilawan dan jongi khmat ka ba ngim hapsyu baga dei ke surok tingi na kalyang ke jongi hilawan menem step ban ra plakat te hadin bingi ra plakat kila khot ban yakren bat ngi kinong yalam hapo kani ka office ban yakendu ya u nong yalam lani u he jong kani ka NHIDCL tingi la ekren ka babun kilyang nila yathir tingi la ekren ru ba kajingwan kajongi da kajing sukhialang borok khoj kinong sensyar sinong hakani ka thain riwan jong ga penusla borok away ringkat bat kini ki association tourist bat ki nong nya kali nang thi na po ka thain kajongi da ka ba niwan da kaju kasur da kaju ka nongrim ban dawa na ka state government bat dawa na kani ka company national highway in kani ka NHIDCL baka day ban le no mardor ya kani ka surok ngi iba man ka por ki supen biet man ka nangi iba kiwi ki seng balang kila yaki man ka man usnam ngira yaki ya kani ka isu ya kani ka surok undan basngap undan basimkhia nila yo iru bana kaliang ESDO ila simkhia ban ya shong meeting bat ki nong yalam sinong bat ki seng balang bat kiwi ki association nrai ngi iba kampoi sai kani ka jingasong meeting ringkat badi SDO tena kaliang jongi hakani ka singi ka pamenta niwan naga jing sungkhia balada kani ka company kamla ban ai ka jing trei ka bapura ya kani ka surok ban pendep hakani ka peaceful bat ka phase 2 ka bagi iba ka dai ka jing sniu palat ka surok tingi ngilai kren syai menta na kaliang jongi kila pen pau bagi don ke jinge habun kiliang tingi kani ka dai ka XU ke jongki ngimpediang na kaliang ka federation na kaliang ka JSC ngimpediang ya ke jing kran ya ke jing ajimut jongki nrei kilap pau ban ai de ke jing thok ban pendep no menta ka to kani banai kani surok ne kani jing ngi sim ngi pediang nrei ngibu ru ya kani ka tarik baladaki kimla ban le ha kani ka arhus ngi kum bangi lai bu ngi lai kran menta ikran markhamat bangi aipor arhus ngi ya kani ka company ngi aipor arhus ngi ya kani ka sarkar balada kamla ban le ai ya kani ka surok ngimban se ban kiu sya kami kala high court da ka bangi nujor da ka PIL kata ka dai ka bangi kran ha ka basai hakmat jong ni general manager jong ka NHIDCL ban ngikran ru sya basai sya ka sarkar bakane ka dai kejing jenjar jong ba la lightly kisnam ngi lamat ya kani kejing sniu ka surok kiudor ki mar ki mata kiudor ki bai kali nangta ka kta ya kalai kawan jong ki briu jongi ha kali kawan la dai ki bapang ki bestom khamta me ki khna buling yoi bahaki di kisam poliyor ngi iba bon ki khna puli jongi ki thut ha ke exam namar ka surok tang supoi ka poliyor ple i chethe kadap daka nangta ki dukut ki surok nangta ki lentik singking ru kimlong ki basingan banyan nangta ngi isu syu wat ki mensim ru ki ladu ha ke ni ke jing trei ke surok kum ma ple yoi ndi bangi kran hang ni ilapan pau makir ki suto tikane ka dei ka warning lani ke jing mana na ka company bat ka sarkar balada kimle ai ar pausungi nagalyang ka federation ke JSC imban si banle ujorna sa kameriha ikut da ka PIL kata kadai kami kerana ka basai ban nagalyang kani ka company kala kular menta khamat ka jongi ngamtip ki kular sisana ki kular kai namarkat ki bakawan nagi seng balang nagi nugui kenhun ki kular baik banle ai kani ka surok enrai kani kadai ka jing kular ka jongi hakmat jongi kirang ba tingi ki di kiri rang ba ki bawan na ko ka thain diwar kirang ba sinong ki sardar sinong nangta ki seng balang nangta ki tourist association nangti na po ka thain riwar jongi iwan menta da ka jingkit khli ya la ka jong ka dong ka thain iwan da ka jing sukhia ndai bawan hang ni ban pen idur ban yakran media ndai iwan da ka jing sukhia namar phindalai dalade ka surok perusla watang banyat da ki kulai ro ngatharai umtre banyat ya ka surok maka jing sdiok seba palat ka surok iba kane ka dai namar ngi iba ka surok ka dai bonlum jong ka yo ka kwat tingi pen power hang ni ha ka bakat do lada MLA badan burom jongi ibadai ru deputy chief minister ha ka juko por ibalong ru bapai ya ka surok lada idon sisia ka mesem ka jingkit khia ya la ka jong ka than ngakular ban ong ba ide ban her syuki lada umla ban pendep ya ka ni ka surok hakini ki benai ba hakini ki tayog ban wan kata ka dai ka khubor ka basai ya inomi khmat jongi la idon sisia ka jing sukhia ya ka jong ya la ka jong ka constituency mardor ide ban her syuki
lada umlay ay kini company ya kini ko sulok ka jami tang kini kata bless you